Kakasi Students Union KSU lengba ka jialang kelum jong barok kisnat trekam jongka naki district paper haka arpusau trek ukolalingkot araja arpunrio kalia thir halor ka Jyrsieh Thungkam ka Biah-Phongrai lanikta Tang Meghalaya Public Service Commission Hynrei wat haki District Selection Committee DSC ki badon haki district ka jela. Habakran sikilat pathai kubor hadian ke jialang uba lambok starwell marngar u president ke KSU Central Executive Committee ulaong bagi noilam na ki district haka jialang ki kran ya ke jingbom khoi ke Thungkam tungjam ke bapendo jingkerman ya ki samla puli ulaong baka Central Executive Committee kan syong ban lum thop ya ki jing ai jingmot na ki noilam na ki district knang baka Thungkam tungjam kanom pen artatien ya ki khon samla. Bueno, kung ilum bilang ki sinatrikam per tasni kan sngap kan snow ya ki isu per bedon ha ki district per banyak tai ki isu bakta ya aga jala berkoi kam tam bakta kerja Hynrei koi kamat koi ki pen snow ki nungilam na ki sinatrikam per tasni kolong i ut bech pangata ke jebom khoi Thungkam tungjam la kolong MPSC la kolong TSC la kum kaseng ilai jong ki kamat nilai persang nak sport ban penbah kuno penkhut ya kata Thungkam tungjam pokok jalan ajung dina liang sisi kidiki sengi banwan bisa syong pen perkhat seni bah bagi lumtup ya kicing ajumut jongki kot per bangin perkhat khamba ini kam kumjuru bangin yo permandor khnang ba kum patrang ba kum angut kisamla puli golong ba kadi bendon kicing khut jung subah kat Thungkam tungjam nor kum persngau ki nong ilam district per lagi ong ba kamdai kata Jyrsieh ke batang po MPSC ke Jyrsieh cerkai kadon wa DSC ini ke pelong artatien ki samla wat kamar jam ni ski persngo ki ut dan nagleng tu kaseng sa syong khat pha mat ke iklat nanti ban thmai su khnang ba wan rapat sesien ke Jyrsieh ni kom Thungkam jam apo jelah ko Habatien pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya